ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant balak play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating balale da ka Meva Enterprise. Ha ka Henrytrik Urumpang Arajar Arbhuway, ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision, kala penlong ye ka jingalang ka bakerke rengkat ki seng bahalang, ban pan ye ka jingkershan neki, ban ye trailang ha ki jing ki persha ye ka jingpen kiodor ka Sorkar Jilla, ye ka petrol bat diesel. Nakalyang giseng kata ka Federation of Western People bat ka KSU Mairang Circle, ha ka Pratrik Urumpang Arajar Arbhuway, kila ay ka jingkershan ka bapura ya ka JACPV halor ka jingdawa ban penhirdor shu ya ka petrol bat diesel hanray da ka basyay kum kiseng bahalang kin am kershan ban penkiodor ya ka bay syongkali na markane kan katajor ya ki pajba ina kalayang ka JAC jong ka Mairang passenger vehicle nilalum kerki yang 16 hadir ya simantah kan strike kaba lapenlong dagi lokal taksi ringkat ki komersial vehicle baro henry habang ia perkat ya kani jing strike ni snoba persajur ya sorka ban spun kiu no bai petrol henry ni kwa bakar penhiar no kan kita sejongka namar ni sungtu bagani kalau ngabakta sisa yu pajba kup silang usam silang kajinglum jongi mentagamir ngasngo banai kublai khamtam ini ki NGO ki pelawan ban support lang ini mentagamir bakil adon kata ka mesim ban trailang namar ki sungtu bagade kamiap kami mu pajba ladangi ngan supen ki ubai ni sngo bakasuk yang iki nong kali henrai ka ka banja pat ka bakta pat kolong yu pajba ubaduk basuk babalam step bamja damit te halor kita ki nongrim kibang yaki mentang asno ba kilong nongrim ngirun manseng yami no sakmat ya kan ka poin ngim sngo kwa shu ban kerandin namar ladang ngin ya sngap ladang sorkar ka ya sngap unti yang ni kam ngim manse bangana pen isu shu di kam ki bak khamting nagalyang ka GC jong ka Mairang ru bat ngi paru ka kubor shaki nong ni khmat jongi bakin soba ban so thulang yiru habang lajit yaki kum kita kinong khmat bakin yarap yu pajba henry manta pak sei ge jalut umdon bakran ni dia kan ka pon ka bay ka khia ka shon yu pajba henry ngi kentu ban ker paru yu pajba ben kan long gi be sha bakin sungthu nomor bang yaki tang manta ban yu onong yala di simat henry ngi yaki manta ban yu onong yu pajba hi marngi ngimde kali bom ngi yo makamai hagala bangilum spa bangilum yu ban kamai spa ringi ai ka service ri upat ba barlada ngin sim ka dor ka bahe upat ba ngosong ko lakta rei nagaliang jong ka GC jong ka Mairang sim ko sur ba ya kan ka bai ban penkiu dor ya ka dor bai kali ngem kwa ringi kwa ba sorkar kan penhiar kan ya ka dor jong ka petrol khnang ba dor bai kali ro kan hiar ka jing khorlang jong ni dangan GC jong ni ka jing yagi senghalang kalong ba ken ailang ketiga mon baken kersan lang ini baken support lang ini namar ni sungtu ba lada ngindon ke jing teli ngim sngo ba ngim pois ni sono ndai lada ngidon ke jing teli kom ka bri nyu trap hi berkoy ngyo im so jong jing jong bat ki pat ba gunung song yo song hat ngasong sungtu lot baro ekta ba kadai halor kita kan ngim bangi lum mi kerki yang ni meeting mata kami ru kolong bang kumnu ngan ya perkha namar habangi ki lokal ngistange kamai henry dang don pat ke pasim ke bu di kali private tengah ha artar sa ka ku shaki te ki kali private try kali ba kusoba masung tu hato ki bam da umprian ki bam da henry ngem laban muslia yaki haba ide ta ki private tang bangi kentu yaki pat ba kimde ban sim ke bu ban ya kamai ban sim pisan ki senar habi ki don kam sim man ki soba ya tang laban ngi ai dailar ki sim pisan teng man se ban pen ide ki kam ya ka jing khat ka jongki ki kwa hi bangin nesno kti ka bomot ki kwa hi bangin ya dan rangkat bat ki ha ki jing ki ha ki program jing ki ha ki no ki banta ha wede bata program ka jongki rado baki ki lese
Shua bikin form jong ka jak na po Mairangi nila na pa ka moral support ya ka MJ ACCV limba jong dilat pathai khobor nila na pa ka ta moral support Shaki kajing perkio ya ka dor petrol bot diesel hapo ka jalla kamne ba ka tang kali kamai lani kali shimet lani ki commercial vehicles ne ki passenger vehicles ne boro mo Hendai kane kajing penkio yo ka dor petrol ba diesel kan kata yo duk usuk ban kong na. Kumno kan kata yo duk usuk kalau ba sisin pila penkio yo ka petrol yo ka diesel ka bai kali kan kio. Kan la kio ka bai kali utu bucket yo ka tiar pam tiar di penkio yo ka bai ket. Ndla penkio kita ka bai ket utrai nong de ru pa pliwa penkio pa itu tiar bende. Tehang jeno kan kata tu. Kajing tak ayu duk usuk. Hendrai kawai ka ba ngasong mapat bonse ni kini nong bala ki babala tang lais pa san pausis ni ban pen kiu dore ki umdan baki munu. Hendrai ban peniap ki babon. Kata na kado bai ka sarkar kan ka bankom. Namar lada ka sarkar hi kamsem ya ka ra. Bahkan penduna na ka percentage habede ba ka petrol ba ka diesel lada ka suai lat no ya kini ki passenger vehicles lane ki commercial vehicles bakin sipun kiyo ka doru kan kta hi la kamju kan num toy pa te kat kum ka jingmut jongi napo ka leng ka sang jongi te ngikin tu bat ni banjur ka sarkar baka de ban penhiar ba ka percentage habe de bar ka petrol ba ka diesel ka jongi te kalong ba lada ka sarkar ka sangam mithi kane ka wei ka jongi ki ka ba ba apo ka jalla ka jongi namar ba kane kam desyo kayap tang na bata kinong kamay jakpo ki basunya kali hindai kane kala de kayap ka na bata udok usok na bata ki rangli ki juki namar ba sisen kum bangaong nga sisen ba kiyo ka dor kalihi kabam kadi borok kan sakiyo lot te kum kasangi bangin sis ngapjar ya kata nginum la dale nginne don lang bat kajak nim ko abang ni ya la kajong namar sisin bang yang ladang ni dangi ya la kajong ru kan mun toy pat kata kajing ki kane kade kajing ki la ta ka 100% la ta uduk usuk ko bangam te kum kisen balang ki bala sha khotlang ru ngathrai kindon ni kaju ngathrai ka thong bangin ya long lang ka wai nginum thau ya kata ka yalam kajak ne yalam manu kade ki issue jong ka benrio ninya ya lang ninya trilang nakaliang jungi ka sengki issue Mairang Circle hadin bangila isong jengelang palakot da GEC mena kasin reu tarik ni kum kasangi la rai ban kersan pura ya ka jingdawa jong ka GEC Mairang Civil Subdivision hawede ba ka jing penhiardor ya ka petrol kasangi kam kersan ka bede ba ka jing pen kiudor ya ka bai kali namar ka neru ka wei ni ki dawa ka bakta jor ya ka yap ka im ku jong pai ba haba min kumbang yi men hakini ka lockdown kala don ka jing kta ka jor pa iba ba lingba ka jing penkiudor dak babut ita ki kendan protokol jong ka covid ki pai ba ki babun ki la don ka jing wit jingbo la ka hi pateng khamtam ki badan ki bijangai ni ki sinong ki thaw bi ki wan yeu ni ki le si ki kam jong ki lingba ki kali kamai ka don ka jing thot ye ki nawa ka dor ka ba kisong kala pher bak kala long bomla su hiru wat ban tang ban ya pen ya kata kalit kawan jongki hakasingi hakabede berkata ka jing penyiardor ka sarkar ya ka dor nyang ka ba la ai kata ka jingbit nadu menin kharar jim step te ngihin kaliang jong sang nim sngu don ki banong lo rata re ni sngu thu sai ba ka GEC kamla ban pedang ya kani kadi nakadaw ba ka jing penyiardor itai artengka ka don hi jing kata eki khamtam kajing kiu dor ka petrol ka diesel ha ni tolong kha janman la kasni te ka long ke bom snow don jingmut hiru bukan penhiar dor na ka dor ka penkiu mala kasni na kasi tengka de ka penhiar dor pat sisin penhiar tang artengka kata ka long ka hawe ni ki benta ka bakta jor ya piang ja jongki namar ngitip sa ba ka sarkari kan penhiar dor tang katukan ni por adin kan penkiu biang ka petrol te ka long ke ka ba makiru kilas mutu sa ba kinum la hiru ban ya pen ya kata ka jing dunong jongki lingba itai artingka nakasileta